Napadang jongki live arteli ki kenhoni lekai football kibalawan bania simbenta ha ka lempung i lekai football ka balapnia da ka mau padang sports club Haripur district ha ka jingi trilang bat ka seng RBOF Maulan Union ki arteli ki kenhoni lekai football ki balapoh ya ka final jongki ka lempung ki kentup ya ka Paham Rio Sports Club bat ka Maulan Maukan Sports Club. Bat hanin kesngi lapan ha perdana yang ne lempung ilekai football ha ka bagi tigi artelik kenhon ilekai kila sei borba ban peni ya kasap ilekai bat tangkata Henry gilai kun tenge ban ra ya kanam lado ha ka kesngi ba people thank you beri presiden jong seng RBYF walawan poi kum kongsan ha ka jing dan lang jong ba tei bor makri beri orang basenong jong senong maukan bor ba Derek nongrang kum kisembut kongsan ha ka jing dan lang jong kiwi ki rupo kumat kathain rengkat ru ki nong yalam bat ki nong kit kam jong ke mau padang sports club ha ba phai pat sa ke jing ilekai ki rang ilekai jong ki arteli kenhon ki lai rengkat bor bha ha ka jing khun Henry ha ka bakut jong jing ilekai ki rang ilekai football jong ke Paham Rio ki la penrem no ye ki rang ilekai jong ke Maulain Maukan ki beri ki trai madan la ruban kedo bagi nong job ha ka ne lempung ki nong penya ki lai da ka song pisa ka ba silak tengka kum ka khusnam rengkat bagi trofi bat lai po hajar tengka ka song pisa na ka benta ki bawan baar bat shushu kum ke jing nang ai mensim ya kirang ilekai ki balala bani ilekai bha lala bat nai ki khusnam simet se ki nong ilekai ki betbit bat ki nong ilekai ki bakensai na pedang jong ki bepat habakaran hang ski nang liang jong kongsan uba people thank you ulong baki bakum ki ki lempung laju penlong ha keleng jong them ribhoi ki la bon bha bat ka jingdon jong ki bakum ki ki lempung kalai rap shibun bha ya ki khon samla bakin yo ya kalat ban penlut khambun kapor ha ki kami lekai baru long ro batang da kabor jong ki kenhon jong ki samla kamla ban pli ya kalat kalanti ka khambit khambiang ya ki khon samla Henry la dega por ya ka sarkar bakan dang don kam ban sim khya shishu kenang ba ondang la ban kentiu ya ki khon samla bakin light na ki jing pelut por ha ki kam ki bomdai Kibaya day bat ngi, kibay yang ngi, bat kin kersam ru yang ngi. Hang ta ngasong ba, ya syakmat ngindon angkat bat pi. Kublay sipun, halor ka jingyang rengba ka jong pi ka unit, bangi ng kerman scam, ba ka Maulain Maukan unit, hagaway ka sngi, pinsay ginong yalam jong ka Ribohit Federation, ban yalam ya kani kunhun, kabagan ni ka kunhun, kad hadu gini kisgi kadang im bangi kerman scam bangi niyo ya kidong yalam kumofi bapinla bat banyalam hagi snam di Banuan ka football kadi ka tournament
Wat ginong pai ki kwa ban yu ino ya ka jingi lakai. Kam tam ki players ba out li ki tim. Kini ru ki la tha jase bal au chus ngap ya ta ginong kan. Da ki bang ka do bang ban kran ru hande ki nong i lakai ya ta ki kwa ban ya lakai no amamadan. Ngai yo wei samla wei lakai football. Langam bakla jong ka pamrio uri hok khongjo. Ublade wei player ubai la shim na Karibo United. Bagi hmi ba ki samla jong Karibo district kidang pau ba kidang la susu panile kai hakimadan he ki bena poslong baca ba jong selong. Udrox udai wei bala par haparo kawai kari kasi jantia jongi te mo kumban suang ban pendujat yakini kijat jingdi basniu ngidon kam kajing trelang bat kumjuru ka sports kadai kawai apa ada pi kelamat hakinu ki sport om tangga football tinlaj na kajingdi basniu kumalaong himo kajing hakajing lekai football haka sports ngidon kami kata kamensim yasha batta kamensim kajing kerman mesi kawai ke tim ka kwa bani kun kadon kajing kerman ban job mat kawai ke tim ru kayo kun kadon kajing kerman ban job te kumta ngimdei bandu jingkerman hakinu ki benta hakinu ki kam ki jam mat kawai ngadon ban kentu hang ni ngin ya kelet ya kata kajing snow ya long politics ngin ya kelet ya kata ki baro mah kata kajing ya so ya per andrai kajing trelang ngidon kam kumbon suong na nakapor hang ni hapos nong jingi ka football ka kamaran football kalalong ba itanat nadong syadong kalabiang te hendrai kajing trelang kumno bangin ya wat kumno bangin pinitanat susu ya gani ngamadan ngasngo kala idei managani ka ba opening ru wadang keren ya kata namar sibun pini ya compare apo riboy jungi kan madan maulen mokan ngasngo sarong ba kadai ka ba itanat na preng jung di madan football te hangne mo kumbaladon lang i chief guest jungi te ngin ya trelang na kopor kumno ngin ya wat kilat kilimti ban pembit pembiang ya gani ka madan snong gajongi but next haga ban sawan lese ka juhi ka organize mo RBOF kan nang yok ban penpu penpieng manang pen internet biang sai kiwe pat ki tournament laring yong haka ailik ne ISL ki players ki babun kin David na po North East ten kumta ki so panai khublei kerpang na kumta ki organizer baper ya ka ba kilala man pelong ya kani ka jingile kai ka pelong kum ka sentar na kumta kari India bar kawai balong po North East te kani ka khubol ka basu tenat na kumta jungi lang baro ba kani ka janmit ngai khublei kerpang na kumta kani ka sinong mau pedang bat ka paham rio ya ka ba kilala bale kai phan na duk ski ki benengkong ba pilapoi sedu singnika benta ka ba long menta ski ya ka ba pinsai akun ya ka final hoi ni sutu ba ka jingi la kai final kandan ba kawai ka bajop kawai ka badam hadai wala dingirem ngimdei ban so rem namar ba kamensi mele ka di bandon hangi kum ki plias ngin rem hangni hadai ngin dangdang ngin sastang pat bale kai bat sigwi pat ki benta ba suwi pat ki tournament hadai tang kawai ngakwa ban ong ka ba jipi kolong ba pin i ka ka sap ka pong ka ba pi pidon ya ka ba bleu la ku ka pang ni pi.